Kikan thei kiba pule haki school ba ajong ka Afghanistan kiba penya de kiru shimet kide ban phong yaka nigap banka yaka durkmat la hukum ka Taliban bat ki kelas ru de ban phya kikan thei laka jong bat yaki shenrang laka jong lane de ban penya klat daki perda haka hukum ba kampanya abala penmi de katanat pule puthi jong ka Taliban kala hukum ru ba yaki khana school kan thei de ban hikai tang na kikan thei henry lada kamla ban long kumta Deban hikai de kishenrang kibala kham temen kibadon ye ki jinglong baba. Kane ka hukum ka trekam na kabenta ki college bat ki school ba bala penyai de ki riushimet. Kibami hakapor baka jing sensyar jong ka Taliban kalakut no kata usnam hajar we. Hakane ka por ki khana kan thei bat ki kan thei. Laweng no na bun ki school banyo ya ka jingnang jing start namar ka we ka an ka ba persya ya ka jinglong class hakaju ka kamra class bat ka jing pen bor. Haba kimi na yeng kide bandon bat kiba haying senrang kiba senran yeki. Om syamla don hukum na benta ki kenthei bakin phong ye ka burga ka batap nadu kri hadu kejat katkum ka hukum haka sngi sejan baladap. Henry de ban phong ye ka nigap ka batap ye ka dur khmat bat ban plat no ya ka khmat ban yo i. Haki snem balalet no ka jing phong ye ki burgas bat ki nigap laja haki surok ka kabul. Bat lakam syam yiki bapong datang haki nong kendong bat shnong red. Kaneka hukum hadin baki skul ba shimet kilapan krek ban plino. Katba ki kenthei menta ki pule laka jong ka jing pule. Ki deiru ban penkot yiki lenong jong ki san minit shua yiki shenrang knang ban lait na ka jing ya kle.